Kumbasan photeli ki ying breu kilasha penjulor barsha liat kitunum ying ha ka jing ther jong ulaba ubawan ringkat upria bat kal er ka bajur. Kita san photeli ki ying ki balasha linshop ha upria ki dai ha ka shnong Mush Road West Jaintia Hills District. Kabalaja ha kasni sajan. Kane ka jing jur jong uslap kalawan ra ka jing julor tang ye ki yeng ki sem hinrai la julor ru ki marrep mariang ha ki hali bat kiling kharep jong ki nong shong shnong.